kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki Hynriew Ngut ki si Paralok. Ki ba siyang basa hasor jowai. Ki ba don niya ka jo ka jing temu ban yada bat ban Sumar. Ya ka may mariang. Hagak hat artarik ubanay jiliw arajar arpuway, kila penko ya ki Ngut ki Ksiar, bala sop ya ki Tynrai Dieng, ki bala dep Thung da kasnong panaliar, haus nem arajar arpo, ha Lynter jong ka Surok Syntu Ksiar. Kani ka jing penko ka badai ya ka bala tip ru kum ka mentudu cleaning drive, ha ka baka pang pedeng kalong, dui uye alelok wupi. Yakni ka kunhon ki si Paralok la seng ha kalai puway tarik ubanay jemang arajar arpuway bat ha ka jingya ilinti kiliyat ho bakilala ban penko ya sibon ki jaka jngok kai kum ki benta jong ka Syntu Ksiar ka jaka badon umot kiang nang ba bat ki benta jong ka wa mentudu. Menta ka kenti kani ka kunhon da ka jingyo jingbit na kasnong panaliar kila penkhoj bat pendap kendo ya ki Tynrai Dieng knang bakin bat bakin dup he dup san. Kani ka kenhon kala kenturu ya ki pat ba bat ya ki nong song snong jong ka sor jowai baki day ban don ya ka jingkit kli na ka benta ban Sumar ya ki ni ki Tynrai Dieng knang bakin long ka jing mentoy hi ya ki nong song snong.